Johnny Pibaro. Hakateng Jesus Christ balong nong penim ban nong seus pa jongi. Ngakwa pan penian siung bahai pi sisin sikene ko online worship service jong kabalang nong po. Lada pikin mau ye jingi thukana jong Apostle Paul hakikam ki Apostle kal nong ba khat driu. Hagat khot ba khat lai kam tam kong ba khat ba u Apostle Paul dang yai lenti na ko wei jaka ko jaka na Tyrus sa Nepali, na Nepali sa Filipi, na Filipi sa Macedonia. Onda upoy haksinong Macedonia hakasngis baton ulami shabar jong sinong ulapoy hakaway karot kawa bad ulapoy harot jong kaway kawa na taon dalapoy tao ulasdang ban sakriyo oblay bad katokat ni ki breu ki kentay la si ki badena ta kasnong Macedonia kirkilawan bar kilay sakri rungkad badu ko ki parlo hatopis yo temang bangin yoban once ki ying jong blay Hanya siya tumang yung lung nasim. Henry ko ay perkaliang. Ni day pan ay ngoyo blay. Mentalim day tangah Macedonia. Lalim day tangah nupo. Ngilapan niya siya kribon lang. Rengkat bat pi. Hibaya pay lang bat ni. Hakan ni kaklipman. Tengah sim ni kanikaladang pinya siyong bahay pi. Wala rin yidon halaki jong kijaka. Henry ngam artutin ba ublay. Ngerku ye pi bat inga. Lang baga ni jing siya kri jong ni. Yo hakan ni sngi bro sngi syo abangin ay kapor siya kinong yalam jingruai le ban penyaji ke sabaskul tongin pedem kle ban nginduai able pa jingi bahabneng hakan ni step ke sngi bakentang khoi ki jong meu blay ngidon kam yo mun sem khoi jong me atrai ngim ar ten kan de ke sngi ke jong meu blay ka ba mela bot na do ka jing pelong bat hadok menta try Tingim artitin ba sem bakho jong meru un yalam mi kani kaching shekri jongi hakane kapor kren haki khon jong mi ki badan halaki jong ki jaka atrai but dun kanlem but ki baye shimta hakane kaching shekri jongi nadu ka sab school hadu kaching seng arsin ma pi ki pop jongi atrai bas ni jing dua jongi but yalam mi kaching seng jongi namar ngungi pa na kateng jongi Jesu amen Teknik kapor klem pen slam shu ngin aino kapor shay sardan imis F karpran but imis zoite ban yalam mi jing ruai but ki wei de ki ban shimenta ha ka program sub school ke jongi tungin pai ke number jing ruai ka ba shipo tungin ruai
play. Kublai sebetul ni piwe barak, hanya kapor ni kuat ban, ai kublai ya, kalau ni jeng i Miss SS bla, bat i Miss F karpran ki balai alam ni ya jeng roi, teh hanya kapor ngai simi ni galat, ban pening subha lang i piwe barak ki para bangai ki jeng i, ban syakri lang yo blai kan sengi, ni pening subha pi barak, cek ni jeng syakri ki jeng i, wala pi dan ni jeng isem ki jeng pi hendai. Tungin ya penut par ban syakri yo blai hagan ka sengi te ban sedang jing syakri jang ingin ya phailang sangan number jing rai ka ba arpho khandai Running
Hang por ya ka jing place dang na sim na Exodus life way kan reu. Ki kentin ki ba ongum ne. Namar kata ki kun Israel kin Yasumar ya ka sabatan. Da ka barakhe ya ka sabatan ha ki pateng la pateng ben reu jongki kum ka jutang bom jukut syu. Tigini ki kentin insa pencai hangi da sakri jong blai. Tingin ya pedem klik ka jing duai. Ko pa jing bab neng hane por simpat blai sibun trai ka jing dorang kat ka jong me bat ngi ha kini ki singi ki belada bat jur mela ai pat ngi ne ka bakoj kia meng la ban sakri me ha kan singi bakoj ban tang ka jong me ni duai men ya dan kat bat ngi ha kan ka singi nadu kejing seng ni kong nadu kejing seng barsin temen ayo me ngi we bing na ban yo sim jong me khnam ngi na ban yo i khubar namba sakri jong me hagne si temen sung ni jing khot pa na pator mabrik pop jing baro namba teng jong jesu ni doai amen hagne na por pat ngi yo ya jing itu khana mission na i sardon Kejing itu khana mission jungi ha kani ka step kadi shphang wei ubriu bakarteng u angel haru bat kani ka mat preng jong kejing itu khana mission jongi la ai kerteng jiling bat kani kejing itu khana mission jongi kawan na kejilla ka ba ki khat ka chihuahua na kari Mexico te uni u angel haru bat arngut ki parlok jong u kidei ki shipai te ka kamram ka jongki ka long ba kidei ban pej lang ba ki dorbin ya ki kuli tup bala siat da ki para sipai ki jongki ba kini ki kuli ki ba mi na katup ki dei ban bethei te wei po wei na ki udei ban pej ba kini ki kuli ki dei ban hab hamadan bat ki dei ban bethei lem kum ta lada kini ki kuli na katup lada kim bethei kin sa pen men saw yanu re yanu lada don ki ba wan yu ni ki ba don hajan jong uni ukuli te hata kapor kata kadang yai kata kajing siap ya kita kitup layu sngeu ya ka jing sawa jiling labathei uwei ukuli te katba uwei ukuli udang her nasun u angel uladwai haublei wong atrai ai uniru uwei unbathei biang jiling sawa biang labathei so uwei te hangta kini si parlok barok laingut kilaya sngau kemen kila la ban penihar men siem ban ha jing suk ba kila tip ba kini ki kuli jong katup kila bethei te lajar khat pada hangta don uwe pada ukuli uba klem bethei ho ladep siat ukuli henre por ba wahab ha kamadan ni wahab khandau uklem bethei te kini barok laingut ki hab ban iwat ya uni ukuli khnang ba kin dubyo ban pen bethei ban laj na kajing pen men saw ya ki wei pat lada don ba wan yu lani don ba lap ya uni ukuli ubam bethei te kendian so chapang ka yeng ka jong u angel haru ka kmi jong u ka lalong ka 70 Adventist sans nem menshwa bat baru bor ka jupen pule Bible ya u angel haru kat ba wan pai shiyeng na ki kam spai ki jong u ka juple ya u na ka Bible ka jupule ya u na ka Bible shapang u Jisu bat ka judwai ru na ka benta ka jong u te ngini let pai biang pat sha ka jingi tho khana ha kata ka sngi anda u angel bat ki parlok ki jong u kila lek banya wat ya uta ukuli uba klem bethei ha kata ka jingi ha ta madan jong ka jingi siap jong kini ki kuli kila ya wat ya uta ukuli bat katu ka nipor kila syam ya uni ukuli bat ka jingmut jong ki kalong ba pakin hab ban pen bethei ya utu ukuli marmar hang tuhi ti kila le akumnu kila syam ki dieng ki pra kila syam ki slai ki bat kila the da ka umpanyang diesel bat nang ta ki sathang ya katu ka pra lani tu ki dieng ki siet
kibala the dak umtang diesel bandu bethei uta ukuli te hamar kumta kilaya syong kilaya am san minit kelempat bethei 10 minit 4 bethei khat san minit klem bethei la up la slam kila sengau lengo kila sengau tiang mat kila sengau kio le akumno tikat baki dangi ab hangta hadin 40 minit jling la bethei utau kuli bat nangta u angel ula dem kho siu bat ula duai wong able me la yadai ni me la penla man pendap iki kamran ki jongi ti hangta kini baro laingut parlo kilaya kemen kilaya sengau tenat hadu kata ta bakila la ban pendap ya ka kamram ka baki deban le te katba kidang yele kemen kumta kila yu i yu tau kuli uba bethei hadin pat katba kidang yadan hangta ha jaka ka bapen bethei yu tau bom la sawa biang jeling la bethei biang ta ukuli balad bethei sisien bat barok langut kila syudam krap hamadan kila ya tiang kila ya kyo kimpat jiu lap kata ka jing tiang kum baki lap ha katu kesngi u angel hata ka por ula syudam bat ula syudwai atrai able yada yangi ulang ta ti onda kila kendit nang ta kila khi kila yang kila pet yala dia bat kila i ba ki klemen sau kendiat ru kila laj na ka jingmen sau ti ha kata ka por u angel ula khat ki parlok ki jong u bat ula ong ki bakin dem kho sio man aingu yau trai ti ha kata ka por u angel bat kila ingut bat ki arngut ki parlok ki jong u kila dem kho sio bat kila duai bat u angel ula ong able mila yada ingi mila pelaj imiangi kublai shibun te na kata ka jingja ka ba bethei arsin tau kuli bat usuthu ba ublei udan kat bat u na kata ka dau ka jingim ka jong angel kala kala bak lebak nadu kata ka jingja ula sedang sya skor bahaya ki jing puli na ka bible khamtam ya ka kimi haba ka pin puli ya ka bible ha u ula puli bni aru ya kikot lani ya kisithi ka baju pha ka kmi ya u khamtam ya kini kikot ka bala tho da ka mem LNG white te arsnem hadin jong kata ka jing bethei u angel haru ula kloy ban ayala ka mensim shalau trai bat ula penbaptis yala dia bat ula aya ke testimoni ni ke jingkla mensim ke jong u bat uang deitang ke kamba ke jong ublei ke belala ban pelaj im yang ha katu ke sngi jong ke jing bethei arsin ukuli jong katup u angel ula ong ru kalong ke ke bakla ba ukuli un bethei arsin kala dei ka sang tiba ka ba klan bor ke jong trai ba yanga klem la mdon dak mong mdon jingmen sau mdon ei bat ngalalaj na ka jingyap te menta angel uladap supply snem karta bat utreikum chief safety but quality officer ha ka Southeast Hospital ke Jaka Sumarpang jong ka balang 7 Day Adventist ha Villa Hermosa Mexico Kulishbon Kulishbon is sadran namta ka tuga jing itu khana mission teh kana ka por pat kat bangi dang yelum ye jing aingu ki jongi ngin ya rai ki jing rai ka banyau spa khat khandai na ka ko jing rai ka bathmai maradin ka tangan ngagerpat ya i misusi ban ai ngi ye jing rai namta kini ki jing aingu
ek jinwa jisu be ko be shibon trai bamla don kalang mangi kan ketayo ba shitayo to don kalang mangi atrai ka bingis nai ka jeseng jungi kam tam to ko kuru atrai ni gijing ai ngo jungi kamila ai kan ni por bakan long makam dan sapriang ka gospel jong me ka leng setara ka pertai kuru atrai ki para bangi jungi ki bala ban ai ba ki bamla ban ai kumju to kuru atrai ki para bangi jungi ki ba don ka jing pang ni stom to kumju to snow atrai jubak jing dua jingi the map atrai ki pop ni pun susi ye me malaka por namangi pancing so amen Hana ka por pangin ai no ya ka por sha i Mr. F lang khoi ban sim ya ka class Tito hagan ka por haswa bang ngan sim ya ka class te hagan ka por ngas snow bang ni pendam ki kli bang ni bu jing duai ablei ni wan hajan jong mi atrai hagan ka singi ka bakentang ka sabatuan ka jong mi kan rat ablei ni kerpat mat ngah pan ablei ya ka jing start ka jong mi ablei ubai im mat ubai sisa namar ngasau tu mat ngatip bangalong ubreu ubaduna ngalong ubreu ubam don ya kata jing start bat ke jing nang rai nganget scam ko kan rat haba me ablei haba me lawan sia kan ke prathai ya ka ban wat bat ban yalam ya kata ke gospel ke jong me atrai melawat ia kita kinong krong bat melawat ia kita kinong tong dok ha kumta ablei ngaru ngalong sibenta unong pop hanrai ablei ngas ngau kan rat ngaduai khamat jong ablei mamen yalam yang atrai kat bah ki senjam ki bangan keren ki kitin ki jong ablei melong mami atrai mamen ai ya ki jing syai na ka khet jong ki jing isynei ki jong ablei ngapan yi gini bro akhirten Yesus Kristus menta bat sebom cikut ro amen amen te hakanika tayo jong kasabaton ke jungi kasngi ke bekentang ke jungi nyo man sim ya kanika lenong kalonong ke bakhandai hang ni ke ong kadak ka jutang hang ni ka ong ka ktien ka jong blei ka ong namar kata ki khon Israel kin ya sumar ya ka sabaton da kabarakhe ya ka sabaton ha ki pateng lapan pateng benru jong ki bom cukut te hang ni kaktien ka ong ha kasni ka banyo kalong kum uprak ubasa sengang da ka jing tista bom cukut kapen phai yangi man la katayo sya ka jing sya kan urim ka bangi baro ngila bandon bat ka bangi don Nisu ya bunkam ya mare siane bat satai ngia penlut bisa keleng saudong henrai kasabaton kawan banlap sengang kasabaton kawan bat kapan ya sok biang yangi ha kanong rim jongi kajaka jong ki barok ter barok ki kibangi le kalong tang katahi namar ublei ulat thau ya ka bat yangi ban yasdang bat da ka batista ka bom cikut bat klemda penper kani ka sabaton kawan mi jar nasional kilo ban par syaki
sia kijing pai bat kijing pedang kajing im jongi kapan kan mau yang ni bakawai kajing pai bat kajing pedang kadai kajing thau kajong uhi uta keng ubala bu yang ni hang ni uta keng ubala nadu menengkong ulat thau ya ka beneng bat ya kendeu kani kalong kasa bat kane junom menta menne bat segi bom cukut baklem senjor haga sengi ke bahniau kasabaton sengang kalong kadak kabatikna kabapau syai ba ka bat kababom la ban penkala te hang ni niu i kadon kani ka jingkeli hang ni ka ong kasabaton kasdang nang no kasabaton kasdang nang no te kasabaton kalasdang nadu kajing penlong kejong ublei bat kawan mi hiru na ublei hi te hang ni kanika jingkeli ka ong susu ka kasaki ka ba pencisa baka sabaton kaladon lupa suwa kasinai te hang ni tong nya pule khendiat na tin jong blai Genesis kalau nong ba ar kada khot ka ba ar bat ka balai ka ong te ha ka ba niau kasni ublai ula pendep no ialah ka kam ya ka ba ula la penlong bat ha ka ba hnyau kasni ula song sni na ka kam jong u baro ya ka ba ula la penlong bat ublai ula kerku ya kata ka ba hnyau kasni bat ula pen kentang khoi ya ka na ba ha ka ni kasni ula song sni na ka kam jong u baro ya ka ba ublai ulala penlong bat thau te to ublai un ku ya ka ni ka tin ka ba pule na tin ka jong ublai bat ngi sau thu ba ka ni ka jupam ya ka jingkeli kadon ya ka ban jupam te hang ni ka ong ka ka baneng ka ka ba penlong ya ka sabaton ka dak ka ba dei biang kum ka dak ka jutang to ya ka sabaton la ai ban long ka dak ha ka jing ya dei ublei bat la ki briu ki jong u hi ki pai lang jong u ki pai lang jong ublei te om dei ka batang sudai ka dak om ba ublei ula ai haki briu hadin balahap syakapop henrei ula ai nadu ka perthei kadang khoi bat kadang subah kadak jong kasabaton kalasa bom cukut om dei tang hakani ka perthei ka batmai tang hakani ka perthei ka bajong hakani ka perthei jongi ka bamenta syadu ka perthei ka batmai bat ka beneng ka batmai bat ka beneng ka batmai ka bom cukut kam dei ka batang sipor to hang ni ini apai kendiat kesngi ke banengkong hang ni ka ong ka kijing sedang kat no sin chu ngiyo sngo ya ka jing ong baka sabaton kadai ka sabaton ka barim jong gijiu pause
ka jing tho ba khuit ka kren shai ba ka sabaton kala don lupa slam shua ban mi ki jiu ka jing sedang jong kala syam ha kata yau jong ka jing penlong te hang ni bat lada ki briu ki ong bat lada ki briu ki ong ba ka sabaton ka de tang jong ki jiu ka mut ba ka jing sau thu jong ki ka long ka batang siteng han rei ka bible ka ya thu yang ni baka sabaton kala sedang nadu kasngi ka jing penlong ya ka perthai man ba ki khon Israel ki klampat poi se ulum Sinai han rei ublei niui u klampen hap ya ka mana ha kasngi sabaton ni pej ya ka jing tho jong Charles E. Bradford uong kumne kani kadi ka story about Ukraine hakari Afrika kinong Ethiopia kumba nadu hajar chispa saufau senam Shua ban kayau Jesus Christ. Shua ban kayau Jesus Christ. Kamut nadu nyau spa senam. Shua bau Christ. Shua u Christ. Kamut nadu arhaja chispa saufau senam. Shua u Christ. Kamut nyau spa senam. Shua ban ka ya Moses kaladon ladon kinong rakhe ka sabaton hakari Afrika pitip ka jaj ben riujiu kadang wan hadin ngiyui bau Abraham hau Ishak nangta hau Jacob bat nau Jacob usakha upenkha yakitu ki khon Israel khat arngut te kamut hadin kito ngiyoi ka jaj men riujiu kawan kadang suwan te kalong ka babakla ban ong baka sabaton ka sedang nakijiu ban ong baka sabaton ka sedang nakijiu kalong ka babakla sibun namar ka sabaton kala sedang nadu nabneng namar kata kasabaton kaladon hakadonut ubriu hanrai ublei udang ai yaga sabaton halor ulum Sinai hau Moses bat udang ai halor Moses ban long ka jing tho ka jing tar kum kadulir bangi gibriu ngin sumar yaga sabaton hanrai haswa kata ngiyoi kajing pensoy kalawan hau Joseph katengah jong Potifar hakapor baka pensoy yau Joseph uang kumno ngala banle kat yakane ka pop kabalong baman kabalong persya ya ublei telada ka hukum ublei kampat don hau Joseph te kumno utip bakal long ka pop namar yaka sipa hukum klampat ai hakapor u Joseph te kumno uong baka ni ka long ka pop namar ka jing palat hukum kadai ka pop te ngiyui ba ka hukum kaladon hakadonut kibriu ki bai ya ublei u Abraham ka Bible kong ublei uong udai uba syakri bat uba sumar ya ka hukum ke jong ublei wat lada ya ka hukum dang ai hadin hanrai hakadonut jong Abraham ka hukum kaladon dai namar kata
Genesis ar kalnong ar gadakot hadu lai but Exodus ar pho kalnong khat wei gadakot ladangin pule gini ngin sau thu ya ga jing sisya hato hakitu ki bu ya ka jing snang ka sabaton ha ka rukom ka basai kedar bha ya ka basai kedar bha ya ka sngi ka bahniau kum ka sabaton bat hang ni ka pau sai ha ka Genesis ar kalnong ar ka khot hadu lai ka hikai ya ka jing snang ba kenjablei bat ban sang ya ka sabaton kum ka sni ka jing kerku na ka benta ka jaj benriu barok na ka benta ka jaj benriu barok ka jong ublei haba uai ya ka sabaton pek haka Marcos ar kalnong ar phunyo ka khot ujisu wong ladangin pule katu ujisu wong baya ka sabaton latau na ka benta ubriu kayang na ka benta wadam namar wadam udai ubriu ubala tau nengkong ba ublei ulala tau ya wadam ngim du yo sngau baka Bible ka ong hang ni la thau ya ka sabaton na ka benta ki jiu hnrai ka ong ublei ula thau ya ka sabaton na ka benta ki briu haba ong ubriu la ban long udo yong udo li udo sau udo sdam udo clear la ban ong te hang ni uno ubriu hi kamut ya ka sabaton la thau na ka benta ubriu te kalong ka babakla ban ong la thau ya ka sabaton na ka benta ujiu namar la thau ya ka sabaton na ka benta ubriu kumban suong nok khniat thang ne sau thamula ban yakran tangba ban pensai ke jing sisa khnang baki briu kin so thu khniat kamut ya ka sabaton la thau na ka benta ubriu te kalong ka jing bakla ban ong bala thau ya ka sabaton na ka benta gijiu namar la thau ya ka sabaton na ka benta ubriu kum ban suong no la thau ya ka suki menta ban ong no la thau ya ka suki ban song thai ubriu la thau ya ka suki ban song thai ubriu om ban thau ya ubriu ban song thai ka suki so thamula ni ban ong la thau ya ubriu bakan song suki hangi ubriu te kalong ga babakla balai ba ublei daladihi balai ba ublei daladi ula song thai hakasni ka ba hniau hangni ka jingkli ga ong hanrai ublei ka jingthu ka ba shisha ka jong ublei ban song thai ban bu ya ka nuksa baka ban bu ya ka nuksa ka bakan jable baki briu kidai ban trai tang nriu sngi bakin song thai hakasngi ka ban niau ka sabaton ban song thai hakasngi ka ban niau ka sabaton hangni ukaral bat ulong ubriu ba start Bible upasat jingmut ba kajing song thai ha ka bakut kajing penlong ha ka bakut jong kajing penlong kalong si benta kajing kalong ka si benta ka jutang kajing ai ha ka ba ya kibriu lakhot sengau bha ban
ya syong thaj lem bat uble ban ya sim benta ha ban ya sim benta ha ka jing syong thaj bat uble ha ka jing it ke jong uble ulat ha ka jing it ke jong uble ulat khot ya ubreu bat ka breu hadin bala thau ya ki ha ka dur ke jong uble ban don ha ka jing ya slok lang kabajan maha bat la unong thau kajing yaslok kabane junom hadin kapop kajing yaslok kabane junom hanrai hadin kapop kasabaton kadai kajaka kabahakli tame ha kajing im breu kajongi hakjing im breu kajongi ban yashem bat la unong penim man la katayo hanrai kapop kala pania khlat ya ubreu bat uble hanrai kasabaton hi kabalong ba uble ubu kadang ba yai pania kendo ya ki breu bat la uble unong thau man la kasabaton pej hang ni u adam bat ka im niu i kasabaton kalong kum ka jingking kaban penyas kaban penyaso hapreng ubreu bat ublei namar om dei ubreu ubawat ya ublei hanrai ublei ubawat ya ubreu Nikan mau hadin bau adam ulahap syakapop ublei ulek ban wat ya adam Nikan mau ya unong pop ubayang farsi hakadur jong kalang brot ublei uba lalek wat ya unong pop namar ublei ulong utrai uwat keng ya kinong pop kibala sakama bat kibala jano ki jong Ladadon bakeli ya pi kumno ba kajing sumar sabaton kalong kajing mentoy hakajing ya telok kajong pi bat ublei kumno pin jubab kani kajing keli kaong kata kajing keli kalong sisa ka basot tenat namar ka sabaton kalong kajing pen yajan yangi kibriu bat ublei kalong baka jing ya slok lengba kajing pule ya ka ktin gejong ublei lengba kajing ya slok kaban pule ka ktin gejong ublei bat kasabaton ngila ban bu nuksa ba kalong kum ka mobile phone kum ka mobile phone lane kum ka phone bangila ban yakren bat ublei man la kasabaton namar ublei ula bu ya kasabaton bangin ya penlut por bat ban yakren bat ublei man la ban yakren bat ublei bat lada ni wan subunah ni menta namar habangi yo banekran bad ublei man la kasabaton hanrai lada ngiwan haka wepat kasni kumno ngila ban ya kendu ya ublei namar ukhlem bu haka takasni ngam ong ba ublei ukhlem don rai ukhlem bu haka takasni te kumno pisnyo hangni ka ong kasngi ke balai ka ong kadak ke jutang hangi exodus life huwei kel nong khat riu bat khat nhiều bat khat la dangin pule rai ka por kam sha sau sin sawat ha ke jing tho ba khuj kayat thu ka sabaton lajar kum kadak te
kani kadak kam dei kadur watla baro na kikti na marlada baro kini kikten ki yasrim baro ar kini kikten ki yasrim bah kat kum ka Bible ka sabaton kum kadak kalong kata ka jing thodak ka bayar thu ya ka kubor ka ba syai kedar ba ka sabaton ba kalong ka dak ka jing ka dak ka jutang hapdeng jonga bat phi ublei uang leng ba ki pateng la pateng benriu ki jong phi baro Exodus lai phuwe khat lai la dangin pule ka por kam sya te ublei hang ni ulabu ya ka sabaton ulabu nuk sai ka sabaton ban te kum umat ban sa jingkan mau man ban sa jingkan mau hangi ki briu baro bat haka jing e ke jong ublei bat haka jing e ke jong ublei ula thau ya ka perthai nadu kasni neng kong jong kasni syadu kasni ka ban riu ban long kanuksa ba ujisu daladihi ula inono ya kata ka khet beneng ula inono ya ka khet beneng ke jong ya kata ka jinglong blei ulawan sya ka ne ka perthai ban siuspa yangi ki breu ki nong pop ha ka ne ka perthai bat ulaki halor ka ding pna ulum kalbari ban pendap ya ka jing siuspa na ka benta ki nong pop pej unong peniem jongi u Yesus Kristus ulabu ya ka nuksa hang ni ula thia ha ka lum jing tep ha ka sngi sabaton baro chisngi han rai ha ka sngi neng kong jong katayo ulami pat dai namar kata u Yesus ulabu ya ka nuksa ban rakhe ya ka sngi sabaton ka jong ublei hak sngi ka ban nyau ya ka bangin song thai ngin ya pule khendiat na tin jong blei hang ne Hebrew sau kal nong mat sau ka khot ya ka ni ngam ju pule bat ngam ju pat pule menom no ha ka jing im ka jonga ha pedeng jong ka jing slok han rei menta kalong ka baneng kong bangan pule ka ni namar balai ni hap ban pule ka ni namar ba kibriu ki ong ba lada ngin syakri hakano kasngi lada ngin syakri hakano kasngi ro kabyang hanrai hang ni ka Bible ka kran syai ka ong hang ni Hebrew saukal nong khandai ka khot ka ong kum ne ni pule na ka testament ka thamai namar la ni pule na ka testament ka barim ki ong ka jong gijiu rai to tip ka testament marim ka dei hi ka jong ka testament ka thamai namar ki e baro ki bala tho ha ka testament marim ki one pai sa ka testament ka thamai de hang ni kani ka khot ka kran bat ka ong kum ne namar kata kadangsa ka jingsong thai ka sabaton ya upai lang jong ublei namar kata kadangsa ka jingsong thai ka sabaton ya upai lang jong ublei kamut ba lada dei uno ubriu lada dei uno ubriu lada kano briu lani kinu ki jaj benriu kamut ba ki dei hi ki pai lang jong briu lada ni dei kinong pop lada ni dei kita ki balai chiet
kijong blay. Idei kita ki balas sius pa kijong blay. Ni dei hi ki pait lang kijong blay. But ni ba ka Bible kam siam loong ba u pait lang u dei ka dei jong ubaman lanu setan. Te ni dei barok ki pait lang kijong blay. Te to blay un kurku ya kini ki kitin ki bak ndiat. Amen. Iko man ai khublei ya i Mr. F Lankoi namta ketua kelas ngit scam ba ngi wei pai wei la yo ki jingir khu lengba ka sab school ka ba il ai hapdeng jongi wei pai wei tu blei nang ya ikir khu ya pi Mr. F Lankoi kat ba pidang syakri blei na ka wei ka por sya ka wei pat hana por pat ban penwai na ya ka sab school ka jongi nyap phai lang sya ka number jingrai ka ba ars pa prap sau na ka ba thmai bar anda dep na ka jingrai nga kapat yai Mr. F Lankoi ban ai ngi ya ka jingrai penwai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
te hagan ke por haswa bang pen wai kan ka kelas ke jungi hagan ka singi ke bagentang ke jung ublei ka sabaton tetungin pendam si ke jung duai ablei ngiwan hajan jung mi kan rat hagan ka siteng jung ka singi ablei ni duai bat ngi kerpat akmat jong me ablei ni yo atrai ya ke jing hikai na ka ktien ke jong me ablei ni la yo ke sembok siar ke ba me melawan ban ai leng ba da ke jing isynei ke jong me na ka khat ke jing isynei ke jong me bat ngangait skan nila yo khendiat khen soi ye ki jing mentoi na kan ka kelas te hakan ka por ngapan ye gini bro akan Yesus Kristus menta bat sebom cikotro amen. Aku aban ai ko boleh baro ki bala penyo ya ka sub school program yangi hakani ke stem na do ki bayalam ya ka jingruai hado ki batem hado ba puli ke jing thokhana mission bar khamtam ya I ba leng khoiru ba penyo yangi ya ka sub school class ka basyo tenan ngati ba phila persang kat ba phila ban penyo yangi ke jing seng kam lei ba phinang na phimnang han ka ba kham kor ka long ba pidon ya kemensem kaban ya penyo ya jinga seng pidon kemensem ban sakri ya oblain kurkhua ki bala penyo ya jinga seng sub school ke jongi tegeni ke por min teng ya jinga seng arsin jongi da ka bangin phais ko jingroi ke number ka ba arspa hinyo ko bang e ban site ka tho nanga site satang ka snam ujisu Bangsa kathonanga sasatang kasnamu Jisu eyana balapan shnam sasatang kasnamu Jisu aku dolong kawa bangsa lipayanam kasnamu Jisu ladom dom yana pandai sasatang kasnamu Jisu nakapo banyo cingsai sasatang kasnamu Jisu aku dolong kawan bangsa lipayangan kawe om dan dalam sasatang kasnamu Jisu cingsai pokalong bareng sasatang kasnamu Jisu banai kunangan lashem sasatang kasnamu Jisu aku dolong kawan bangsa lipayangan kawe om dan sasatang kasnamu Jisu bangan kermen bangan su sasatang
satang kasnamu Jisu ban pen yo hanakahom satang kasnamu Jisu aku dolong kawan bangsa ini hayangan kawe yang dan balam satang kasnamu Jisu kodolong kawan bangsa ini hayangan kawe yang dan balam satang kasnamu Jisu. Akodor longkowa ban sai le par yanga kawe don bala sa satang kasnam u Jisu amen kani ka por ngi pteng ban yerwai ka jingwai ka ba ong ko Jisu nong panim trai don kum ma me ngai skemba bo nangi ngi nang ye kani ka jingwai Jisu nong pening triumph dan kumami lente jingin ngan ya ron jingga kita nong selang nong yada Jakarit ngen yulatan kabadangi ngano mino batya milam ya ro you try to pertain to why bobat buram bacing ya ro inai Kilum bakin den batu yang kikirhu Dakapor kerteng jong ni Nan wadak cink men baro pamilen Syaki bumcu kudami ngasanya Om lalu coba kikulang pamilah Triumph dan kumami lente jingin nganya yaron jing lagi kabakra nong selang nong yada Jakarit ngen yulatan kabadangin ngano mino batyang dengan ya ro you try to pertain to why bobat burong bacing ya ro inai kilum bakin dem batu yang kikirhu dakapor kerteng jong ni wadak cink men baro pamilen Syaki bumcukut hamingan janya Om lalu cobat kikulang pamila Ay om lalu cobat kikulang pamila
Ketua kejing ruai ke bagendang sudah ruai kong ko Jisu nong penim omdon kum mame. Balib omdon kum Jisu. Namar Jisu je pibat yang Day tang nakadaw hip-hop jong pibat jong uwan syayap haulom Calvary. Day tang kata uyada ulong nong selab nong yada ujaka retngen ujong pi jong wan pi hanga barok kibat taj bat kia kejingkin ngan penjam ni pi kata de kejingkular ke jong u kanu no mut na pi basyo taj basyo luwai ne basyo dom sem wan shu Jisu un I born I'm sem ye pi tekene kapor kala biang kapor ngi bangina ipteng ikene jing shikri jing ban yaj kmat ke jing seng arsin de kaba nginir wai jing wai burom long ya ukpa lada pila ban yeng kalong ka baha Henry lada pila ban ye pelang kini ki lyrics bala bo rum bade sim betalang hakene jurwai burom long ya ukpa burom long ya ukpa bad ya ukon bad you mensim bakoy kumbana du menengkor menta baju nom kalo syabum cukut amen amen. Tầng nhìn đói có khoai chừng yêu ba hôm nay lấy si bốn nhà cái chừng khao cái trong mẹ lấy si bốn nhà cái chừng ít cái trong mẹ anh ấy khlam mát đói mà mình khơi cái chừng một chút khát cái trong này hay xóa bằng nhớ sinh ngày cái tiền cái trong mẹ đói cái này pan hàng cái tên trong Jesus Christ amen. Kadang inang tengi ke jinga seng arsen ke jongi ngakan mau yu ko we ke dekot na ktin ke jong blei ha jing ben pau gal nong ban nong kong dekot ke balai kong sup utau ba pule bar bayos yo ya ktin ke jong jingi thol pa na mar ka ya kalajan henry ngasyu tenat hi ka siro and the English ka ongum ne blessed is he that who read it and blessed is he that who hear it because the time is near. Kau orang ni deketin perang kau long jingker ku, yau tahu ba pulih baru tahu yosnyo, yeketin jong jingit thol lepa jong u, hoi ladang yosnyo, kan long jingker ku bala nang yos jingker ku ngin suk ne, tapi ni kau por ngam artetin bangin yos jingker ku, lembaga ni jingit seng arsen jong ngam artetin bangin yos jingker ku, bangin yos jing suk, hak jing long, dan ni hak mensem ke jong ni. Lekin iktin ke jong belai ngashim ni kene kelat sisin biang bat pediang siung bhai pis kene ke jingseng arsin ke jong ina do ki kena red ki long kme long pa ki kena samlar kum jo ki baya shakri lang rengkat bat ngi tat hado kene ke porna do ke sab skol te ban yaj kman ngin yerwai tu jing ruai ke bong yatho yanga ye ke kubor number ke kot jing ruai number ke ban reply yatho yanga ye ke kubor shpang ujisu. Ya to yang ya ka kubor syapang uji sun kubor baba kodong patiang tambala kukum ya to kumno baki angel da jing wai lang ki pen slay buramu play a jung ta me da jing suka ka pute ya to ya ka kubor syapang uji sun kubor baba kodor patiang tambala kuku usyatkan hari klau marwe kita kisni bajenjar namar pop jong ila pencoy ban kadu ujopar ya
tu ya kis nam ka jing train ya tu ka kus lai busha usha le big lam ching isynei Baduk baklem ying bansa Ya tu yang ya ka kubor siapang ujisu Kubor bababat bakodor Bat yang tambah lakuku Ya tu kumno kisah ya Hajin kordit kading knan Kumno tikita Kumno bumi padangkan Dajing gila diulen Ngai ya kading knan Angan yam kapapidang kren Jingi persis payangan Ya tu yang ya ka kubor siapang ujisu Kubor bababat bakodor Bat ya tambah lakuku Bat ya tambah lakuku Aku abanai kublai pi baro ki baya sim talang ha ketu jing ruai sedang jengi Henry ban yaj kmat ngin yo i jing pulis sedang da kabangin pai si gospel kat ko Marcus kalnong ba kendai khot ka ba arpsau gospel kat ko Marcus kalnong ba kendai khot ka ba arpsau ka ba ongkum ni te kumni ru haba ukpa utaw khatna ulayam jam ula ong ba kijing jaw umat ru ngangej atrai to yarap ye kijing bomnge chonga sisin te kumni ru haba ukpa utaw khatna ulayam jam ula ong bar kijing bar ula ong bar kijing jaw umat ru ngangej atrai to yarap ye kijing bomnge chonga yakini kijing pulis dang jongi o shakri jong blay lani nongkren in sepenshai halor jongi wei te kini kapor ngin yo ye kijing duais dang na is serdon tung ini dua ya kini kapor bat kitu gi bala bani dem kho siyo laki ying sem gi jong pi sobha bangini le ya kata ko pa jungi ba peneng kanu ngi dap dak jing sngo kemen ke pakrau ngon khman jongi ngon aingu ime atrai kan rat ngin lala ban yo pat sakani kawai kesni kawai galat habangin la ban yero penan buram yame lengba ka online service ni don kam yame atrai ha man la ka clip man jong jing im jong kham tam ha kani ka por jong new klam memshim la e no engi ban mela pen i ban mela pli galat ka lenti kumnu bangin wan shame khrang ba ka jing e ka jongi kan kham klan na ka wi ka por shakawi pat Haswa ba ngin sedang ya kani ke jing seng ke baar ke jongi atrai kan rat ni duai hame ba ngidon kam ya ke jing start ya ke jing champang but lada ngimyo anami atrai nginumla bangin sngau thu ya ka jing hikai ke jongmi to ai ba ke jing start ke jongmi jing champang ke jongmi na ka khet beneng kan dan ha ke jing mut ke jing perkhat jongi khnang ba ngin la man sngau thu ya ki jing hikai ki ba me kwa ban ai hangi khnang bang in la ban em kat kum kamon ge jong me khnang bang in la ban pen i shaki parlok ki jongi hakanu ko rukam ka ba ngi ki kristan di ban em pat kum nu ngi di ban ai ki jinga ngu shame atrai kan rat ni dwai namta shakri jong me ban ya sam ya kaktin ke jong me hangi baro to ai ba umin sim jong me undan bari nongkren bin yo ya ke jing stan kumnu ban pen sngau thu engi ban ai ngi ya ke jing hikai da ka bashai lamba kaktin ke jong me onom dan ke jing nang jing start jong brio ka bala ban
pensiu tho ingi bat ban pensiam phangi ya ki jing hikai jung mi lang ba ka bible han rei lai tang mami a try kan rat te sa shi siam ker khu ingi kat bang ya penut por ha ka ban puli ya ka ktin ge jong me tu the mami yu mun sim ba khoj kan shot yangi bangin long kita ki kristan ki bala tip ya ka hok bat ka jing shisha bat ngim dei ban long tang ki kristan tang ha ka nam han rei bat hakikam gi jong ru kom jo atrai tomat kilat ki jong borbor ni ju pen susi ya ka man ge jong me kini bar khaj ni pa na keteng jisu amen. na kwa ban ai khuble ya isardon ye ka to ga jingdwai ge jong phi bat kup juru mane ye ka jing thok khana mission te ublein kur khui phi sir kat ba phidang ya krishan ye ka balang jongi hakno kono go por bungi don kam phi ban khamtam ai phi kamet ka koi bkhia kat ba phidang pteng yi kam ki jam ki jong phi te ke ni ka por ngin ya chkmat de ka ba ngin lum ye ka jingin show kumbangi jule le de pidon har lo ki jong gi sem jong phim dei tang ka balang jong yang ne henry hekeleng sordong jong ka balang jong ki ba yos nyu ki ba ya shakri ran kat ban ni por tongin ye lum ye ki jingin show bad hadin ka tang in ruai jingkur khu no ble ngi yo bad hadin ka tang in yo ye ki jing duai nam ta ki jingin show teknik ka por kat bang idang lum ru ye ki jingin show ngin yo ye ki jing ruai krpang na i wan ta semle a love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the
tongin irwai jingkerku na ublei ngiyo. Jingkerku na ublei ngiyo, tungin aingu ya uparo, ya ro piru ki angel kun, yupa kun batman simpa kun. Tongin duai ablei kupa jungi bah beneng long bkhoi kerteng jome long kamon jome hakan deu kumbah beneng a try hakane kapor niwan hakmat jome a try wala nang idon halaki jongki benta kabangi don hakane kapor ki jaka bangi don henry a try ngi wanra yekini jing ai ki barit jong ya try don na pedeng jongki la se ki ai hakane hi kilmat don na pedeng jongki la se ki lumi jing cheu khamaden rokum jo henry kamle le a try henry ngi duai shikentin ban men kerkhu ye ka long ying long sem jongki men pindapan biang ye jindon kam jongki a try ki long ki khon ki ba e je me a try what happened ke jing khangdam ka bangi ka do menta henry ki ai pteng bani kersan ye kam ke jong me mdei na ka daw bangi long ki breu spa mdei na ka daw bangi long ki breu ki bit babiang henry dei na ka daw ka bangi eje me dei na ka daw ba me pinroi ba min kirkhu ye ka yeng ka sem ke jong ina ta ka daw ngi labat pin pai shibenta ne ke jingin show she kam ke jong me ublei kirkhu ye ki ba ai na do ye ki jingin show ye ka wei na ka ba shipor kum jo a try bar nga duai me ai pteng ben kirkhu ru ye ka long yeng long sem ki chakri jong me ki khon jong me ki bamdon bhai ka met bakoi bakhia ai ba kini ki ying baro bangi kan mau atrai men phao ma sem ba khojong me men pentingen ye ka long yeng long sem ka jong ki atrai bada kini ka por kurkhu ye ka ne ka jingkan show ka jongi khanam ba kan yai pteng ban pin sapreng ye gospel ka jong me kumbang yos nyo ha ki jinge thok hana mission na koi ka por shkoi ka por bada ma ba try ki pop jongi bada snyo ka ne jing dua jongi na mar ngong ipan ka teng jong me jisu balong nong panim bad nong sis pa jongi hadom ta do ki bom jukur kum jo. Amen. Sikintin nga kwa panay kublay ru ya iwan bentas imli bala ay ngi to kajing ruay or God is mighty to save. Hoim don kano kajing lani kajing le kabangi kando ba ujisu lani ublay ba syakri pibat nga umlaban pelaj ngi lada ublay ulaban pelaj ikon Israel naging sya tem raw ulaban pelaj ya pia ngaru lada ublay ulaban pelaj ya upol kan ba udarang don ka bendi ulaban pelaj ya pia ngaru kumjo kublay shiboni wan benta ye keto ke jigruai ka ba phila ai to ublay kurkhui phi jinglong samla jong phi kamtam ka ba phirang pteng ye jing pule jong phi mentausnem class 10 ka ba ublay ai phi ka met ka ba koi bakhia ba phin yo ik result mentausnem result ka ba bha teh kini ka por sya bangin ai ik benta sya inongkren ngakwa ba pini thoi kanungun na phi ba itho ya isur ni Mr N Lapasam bangi khot ne yanga de kongkhai ni khot newbor Lapasam hatu phi thoi ngai skem ba bon na phi kamtam gi khot balang nong po phi yosnyo na markilawan ministry ru chen ni sisen na kalianga spicer ministry group te ngakwa ban wal gataru ngakwa ban pini thoi khandian Sir N Lapasam ni newbor Lapasam ila pendep ya Bachelor of Theology ban Master of Theology na Spicer Adventist University bad hadin kata ila tray kum haka 1000 missionary kum ba arsnem e Henry munta pad itray hagaro hakaway ni ka school jongi ha William Nagar hagaro bakarteng ka Sunbeam Adventist Secondary School Sunbeam Adventist Secondary School bad ni duai nakabalang ba ublay ni teng ban pedon kam ye i but I day kon jong I Mr Poran Karpran but I may jong I bakerteng I Filda Lapasam teknik por klan depan slam shu ngina no por sha I Sir leni Mr N Lapasam ban ai ngi khubor ka badai naktin ka jong blay
kublai pi ki parlok ki parabangait ki badon lang hakane kapor bat ngakwa ba pening sngau bhai pi haga kerteng ke jong Jesus Christ unong penim jongi ngadon ke kubor ke babha na ke banta jong pi iwe kau kubor jong ke jing kermen ka kubor ya ke ba ma pi bat manga ngila ban sngau tu shai namar ka de ke kubor na ke keteng ke jong ublai kerpat ipi iwe penchimnya ki Bible ki jong pi bat long ki balak loy man plate ya ki khot Bible ya ke bangin se sa menta para bangai ngasngau de ban ong ya ke ne ki jing ong ngap ngasngau de ban ong bahato pilayai em bat ublai hato pila pensngau bha na em ya ublai gijing em gijong pi hato pila yain em ha gijing et badu Jesus Christ but hato pila plan em ya Jesus Christ shaki way ki parlok gijong pi but na kamanta ki parlok ngadon kene ka way gijing ong ka bangas ngau de ban ong bahato pila pedeng na em ya Jesus Christ kum ta unong penem jong pi namar omdon da kono ke kerteng da ka wepat ke kerteng ya ke ba ya pi la ban pen lai no na ke kerteng ke jong Jesus Christ bala syaya na ke penta jong pi bat jonga hau lom kalbari ke snam ke batoit ba mi na lom kalbari ngila im mentah ki por ki sngi ke bakhadu bat kala don ke jingale ha ke jing im ke jong pi bat ke jonga kene kijing ele keba amdon mano balait na kene kijing ele wat ukna ki rangba ki temen kisan ki don ha kene kijing ele hapeng keba bha bat ke basne kijing ele hapeng ka hok bat ke pop kijing ele hapeng kijing shai bat kijing dum ngi im ha ki por ki bakhat do bat ha to phila pedeng nam ya Jesus Christ atau phila yai lang na am baru Jesus Christ. Ka topik ke banga kwa banyak sama pihak kena kepor. To isynei yang a try. To isynei yangi a try. Haswa bangi ya syakmat dengi ya doai. Ko kpa jingi ubah neng. Kena kepor ke jong me bat ngan doai. Amanyai dorong ko lambat ngau blai. Ka bangi ya sam yang kena ke kubor. Sha upai lang jong me arwai kiru ki pasngap au men sema khoi kta haki we pi we na mengila banyo ya kene kicing kerku ya ke kten ki jong me namar kata kada au ble dor kala bangi we pi we namangi tip mangi ema kisni ke bakhado atau yarap ngi mengila manwan chame to isn e ngi au ble na bangi ni pan tang jong Jesus Christ amen. Badon Bible, ya pai bat nga syaga gospel jong Markus, kalau nong ga bakhendai. Gospel jong Markus, kalau nong ga bakhendai. Ka topik kebanginya sam hakana kepor, kalau to isynei yang a try. Gospel Markus, kalau nong ga bakhendai, ka dekat ka ba khat sam, ka dekat ka ba khat sam. Bong kumne. Habaki la wante sya kisenran. Kili iya upai ba babon tawya yaki bali kinong thoro bakia sai batki snap nganya thu ipi yak ek ba jia hangne u Jesus Christ ba laingot kisenran u Petrus u Jacob bat Yohanes ki don ha ulom jong kijing kala hakaba kini kilaingot kisenran kijong u kili ya kili iru ya Moses ba yo Elijah ba kile krenlang bat ukenrat ujongki u Jesus Christ barki khandai ngot kisenran kijong Jesus Christ kidon syapentha bat kane kajia hakba baro shimet Jesus Christ ula plotpor bat kene ula plotpor halo ha ne ulum bat anda habala janmi kesngi Jesus Christ la late banyak kendu ya kene kisenran kijong o tongi nyepet ya kene ke dekat ke bakhasan mak ke bakhat real
Te kumne ro utau pai ba baro haba kili I yo kila sngau kendet bat haba kila pet sha kila ngu yo ula kili te ki ya ba phile sai bat ki Jesus Christ haba ulawan ula tip ke ke bala jia ha kisenran ki jong but lada phikin ma Jesus Christ ula ai ka bor ha kisenran ki jong ka bor ban be no ya ki min sim boman ka bor ban pen kia ya ki ba pang ya ki ba shitom ki ha ka bor ba ki le yalap cha baro kleng ka nong Galilea but kisenran kila le de kijinget kila pen kia ya ki breu kila le shibon ki kamba henry hakane ka por kisenran kimla ban be ya une umensim boman ya ka bala don ya ka bala rong ha une ukna kisenran kila du jingkremen ha ka kertang ki jong Jesus Christ kimla ban be no ya une boman kisenran ha ka to ka por kila du jingkremen kila sneo ba kila penjak berom yala de bat kila sneo om tang yala de hinre kila sneo ro ba kila penjak berom yala ujong ukenrat ujong ki sengap manya tu epi ke ke bajia ya kaba syakri ke jong bleru kala tho na ka kot jong ke jingtrang jong ki arta ka sla kaba sanspa andripulai sanspa andripusau ka paragraph ka balai bat ka line ka ba khat sao sengap kan pulai pi ya ke jing tho ya ka bangal record hang ne bat hapdeng ki pai ba la don ki nong tho ki ba pedan kam ya kata kalat pan kran beng kran po ya ki haba kila wan shajan ki senran kila keli haki shibon ki jing keli kidia wat lat ban pensisha ba maki bat ukenra jong ki long tang ki nong thok ki nong shukor kinong ya sai hakane kapor kila shim ya kane kalat ka kabu ban pensisha la ne ban la ban pengai yau ne upai ba ki senran ki jong Jesus Christ bat ma hero ki long tang ki nong thok ki nong shukor atau piju yesham hakane ke banta babaro ki breu ki mut ba philong ha ke jingbom shisha babaro ki breu ki mut ba philong kita ginong thok kinong shukor sengap ngan pulai shishu ya phi ki bai ba kila no kamon bandon shakaliang kinong thok bar ki jing sneo ke banyau ben nyau po kal senchare ki breu baro hapdeng uta upai ba hato piju don yak hato piju don yak kum kena kejing jia hato keju jia ha kejing em ke jong pi yo la sa don na pedeng jong pi ki ba ngai ha uji Jesus Christ marwe ha ke ying ka sem ke jong pi ha ke snong ka thau ke jong pi piang marwe non mano ba baro ki ba ha ying ha sem ke jong pi baro ka snong ka thau ki mot ba pi day kita kinong thok kimut bapi nge ya kabom shisha bat kimut bapi long kita kinong syukur atau piji akendon ya kan kejing akendo hoit kidon kibreu kijong ublai ki bay kendo ya kan kejing akendo kiba ki hapan cha be no nak la kijong kasnong katha kiba ki hapan cha be no nala kajong kaying kasem bat ngan ong ye pi bakin don shu ki breu ki jong oblay ki ba haba ki nyes ngeu ya ki jing shisha na ka khten ki jong oblay haba ki nyes ngeu ya ka khubor jong ki lai angel kin pedeng ya ki jing shisha bat ki nya kendu ya ki jing bat sibon ki breu ki mut ki tharai ba ki don ha ki jing shukor la ne ki dei ki nong thok ki nong shukor henry ma pi ki banget pi tips camp na ka kten jong oblay ba pi don ha ka jing shisha kane kala jia ha ki sunran ki jong jisu ha kane ka por kila ngau do men sem kila ngau do jing kerman kila penjak berom yala de bar kila penjak berom yala jong kan rat u jong ki ha ka to ka por to ngi pe biang ya to ka khot ka ba khat san ba khat rewi ka bang la pule mane ek ba jisu ulawan jisu kumne utau pai ba baro bar haba kili iya jisu kila ngau kendet bar kila wan sha Jesus Christ jisu lakli ya ke ba pile side kal ba jisu dang ye kren
uwe ubreu lami baru ya tu ya ke kepala jia ulong ko lo hikai lawan ra hai kisunang jong me ya uwe kena bat kimla ban koi pen khia ya u kimla ban be no ya ne min simboman na ne kena Jisu habau le kren bat ne ubreu long yu to wan ra yu shen to wan ra yu hakmat jonga habau ne kena habau kini kibreu kila wan ra yu mar khmat u Jisu le i yu uboman badon hapo jong ne kena ula persyang ban i bor hau Jisu Christ ula persyang ban penistom ya ne kena ulah persyang ban peni bor hakmat jong Jesus Christ kijing tho jong kisekri jong blai ka ong ba hang ne kala don kata kijing ya kendu hapdeng us em jong kijing shai bat us em jong kijing dum kila kendu hakatma bat baro kibreu kila pet ya kana kijing dia u Jisu la sha kendiat por bau soitan men simbol man ban peni ya ka bor ke jong Bat ngan ong pi hai kini kisni ke bangi ementa u Jisu udang ya sya u Jisu udang ya sya ya soitan ban pen iya ke bor ke jong u bat om slam chu u Jisu un penduk no ya ke bor jong boman hoit pila ase ban sya pen choi ha u boman henry to dwai a penam ngop ha ke jing pen choi une umen sim boman ulah persyang ban pen ibor Baru Jisu la pet ya une mun sem boman baru Jisu la ong to mi na kajing itu kana kalong ka pasngat tanat baru Jisu la job henry sngat man ya thu ya pi ya kepala jia ha une ubreu ubala wan ra ya une u kana kal ba orang ya thu ya Jisu ya kepala jia ula ong ha u Jisu ula kli u kumne baru ong kad khot ka ba ar phuwe ula kli te ya ukpa jong u kala slam kat no nadu balajia kan ha u abo Jisu le i u ula kli hadu kat no nadu meno balajia ya u kum kan ke jing jia oh da jing ngau si une ukpa lu jubab nadu ba udang kena kedekot ke ba arpuwe la jubab nadu badang kena kipar bengait kipar lok hakane ka po don napdeng jong pi kibala ja no na ka yeng ki jong uble don napdeng jong pi kibala ja rungai don napdeng jong pi kibalong kalang brot kibala ja sakma don napdeng jong pi kibalong kasuka kibala ja don napdeng jong pi kibalong kum ukon sarang aurea henry menta kalau dia kapor ya pi ban wan shau Jesus Christ menta kalau dia kapor ya pi ban wan shalaye ban ong atrai to isynei yang atrai to isynei yang don napdeng jong pi kibakwa let's say ban pelupor bat kene perthai shu henry nganong ya pi Kane de kapor ka pen pai sha Jesus Christ u Jisu la kli ya u hadu katno kala jia ya una kena oh da jing snga si u ong nadu ba udang kena uneu kena uladan kam ya kijing pen khia but u Jesus Christ uladan hajan jang ung baru Jesus Christ ula pen khia no ya uneu kena but kabor jong uboman kamdon but u Jesus Christ la don napdeng jong pi ki ba sham jing ban wan sha u Jesus Christ la don napdeng jong pi ki ba sham jing ban le ya ka kam ka ba pha yo la sa don napdeng jong pi ki ba sham jing ban ino ya u secret yo la sa don napdeng jong pi ki ba sham jing ban ino ya ka kiat la ban ino ban baam ki jing bam ki bom pha henry hakan ka pot ha ka kertang ke jong Jesus Christ to ong ha try to the why but to ong a try to isynei yang but to yarap yang kum ong ne breu to yarap yangi yo la sa don napdeng jong pi
ki badon bat ki parlok menta to ya dwai lang bat ong to ya rap yangi a try to ya rap yangi a try lada mela ban le une ubreu kat ba udang ya thu ya kan ngejing jia how Jesus Christ la shu ban ya thu shu but ula ong lada mela to ya rap yangi lada mela to ya rap yangi kadekot ka ba arpusa te kumne ru haba ukpa uta khuna ula jam ula ong bar ki jingjau umat ru nganget ba haswa kata jisu ula ong yu ukumne lada menget kalong kabala banle ha uta ubanget ngap an pulei pi ya ki jing tho jong sakri jong ble na kasla ba sang spa an re ya ka bang record hane na ki ka kot lada mela banle to isynei yangi mat ka ong kumne ka nongut ki mensem ki balaban kia da ka pop kila pensawa ya kata kijing duai bar habaro kijing jubab jok nong pen uba isynei kalong lada melak ban nget ke baro kilong ki bala ban nget atau piju duai yang ane kijing duai balada pi duai yang ane kijing duai itu isynei yang ya try ujisu ong kalong ka bala ban le ha uta ubanget kalong kabala banle ha uta ubanget hato pinget lane hato kata gijinget kicong pi kalong kabaret kum ne ubreu badan ha kane gijinget thu khana gijinget kicong u kalong kabaret te kumta ula ong bat gijing jau umat ulong a try nganget bat a try to ya rap ya gijing bom nget kejonga hoi ngi imenta ha kisngi jom kibaya kluma kisngi jong kibomla bansyania kisngi ha kiba yol ase kijingai ke jong pi kala duna kalong kabarit yol ase ba kijingai ke jong pi kam long shu ka baklain ha ba pi kijing jia ha kena ke perthai renganong ye pi lada pi sneo ba kijingai ke jong pi kalong kabarit kum ke jong ne bre ha kena kijing thu khana to ong atrai to isynei yanga bat nganget bat to ya rap ya kejing bom ngai kejonga to ya rap ya kejing bom ngai kejonga kidon sibon kibreu ke bakwa banwan shau jisu henre kimla adalah ke jong ke bor kidon sibon kibreu ke bakwa banwan ta ke kam ke babha henre kimla Nui pidon kam ya ke bor ke jong Jesus Christ. Pidon kam ban duai ya ke jing duai. Badong a try. To isynei yanga bato ya rap yanga. Kadekot ka ba arpusan te habau Jesus li i ba upai ba ule pet lang cheu lasneng ya to mun sim bam khoi ba ong. Ko mun sim bam nang kren mat ba kelot nga hukum ya metomino na wat lep sut shu ru hao wat lep sut ru shu hao mental lada pikloi ban duai shau jisu lada pikloi ban ong atrai to isynei anga ka bor ke jong Jesus Christ kan wan happy badu jisu ong nadu menta pen la ban ino ya ki kam ki basne ki jong pi nadu menta pen la ban ino ike ki ba ki jong kane ka perthai skap an pulei pi na ya kene kijing tho ka ba ai man same yang ngi na ke ka sla number sans pa an repun reu de kijing ngai ka ba punya so yang ngi bat ka banang bat ka wan lam yang ngi ya ka man ya le persya ya ki bor jong ka chingdong ha to pi ngai ba phila ban ya le ya ka bor jong boman ngai ba dwai ba ka bor jong Jesus Christ kan don rengkat lembat pi henry ke bajia pat ye sibon ki breu snap henry sibon ki snau ba ki duna ki jinget ba namar kata ki jingai no na ukres haba ki snau ba ki duna ki jinget ba ki jingai no na Jesus Christ om kumta lada pi snau ba pi duna kata ki jinget ki jong pi ha Jesus Christ lada pi snau
ba phidang duna lada pisngeo ba phiduna kane ken kade kapo re phi ban ong atrai to isynei yang nganget hinrei tu rap ya ke jing bom ngai ke jonga yola sedon na pring jong phi ha kane kapo kiba kerdukang don na pring jong phi ha kane kapo kiba kwa ban troi kam namar hakini kisngi ke bangi em ni jenjar ban yo ya kano kaka hinre hakane ka por nga kwa ban IP kane ke khobor ka babha jong ke jingkerman to perta sya jisu atau ong try to yarap yenga da pidon kam iya ka kam ban tre ban na oble bat bau jisu unjubab ya phi jisu unjubab ya phi ha ka por ka babiang bat pha shu bat ong atrai to isynei yang bat kidon na se na pedeng jumpi ha kana kapo kiba long kita kinong tre kiba hapan sumare kibreu yola se kiba pang covid-19 yola se pisngau shapting ban sumare ki don sibon na ki nurse ki doctor ki breu ki batre ha kana ka henring ngan ong pi manta wanam shapting ublay unya dai pi ublay unya dai pi to ngate to let sha ka jing tre ka jong pi da ka jing duai padang a try to yarap yenga bangla man light na ka jing pang pat to duai ya kita kinong pang ka jong pi ba kin kot kin kya ha ka teng ka jong Jesus Christ dei tang na ka bor ka jong ublay dei tang da ha ka teng ka jong Jesus Christ ba kin baro ka jing kin light no nangi iwe pi we kwa banyi thu ye pi bala don na pedeng jong pi ba kum kita one shout Jesus Christ hoi hai kine ki man kisngi ka bangi emanta don na pedeng jongi ki ba kluma nama don ne vaccine lane uta udawai covid shield lane ban yadana uta khunyang jingpang don na pedeng jong ki para bangai jongi bar ki prolok jongi ki basngeu ataten ban sim ya ne udawai lada pisngeu artaten dawai sha ublay ha shwa ba benchim ya kena ke injection banyada na une khunyang jingpang dawai sha ublay pikir mau na mi ge jing thu khana jong upol haba upol relate hak to ka por hakba kila here no na ke jing shong ling ke jong ki bau kat ba kita ngelom ya kita kideng ban penmek ding namar kalong kamareng ka ba kreat ba upsen la pu ya upo bat kibreu hak to kasnong ki ong ba une ubreu dei ubreu bomman dei ubreu basneu dei namak ta kada ba une upsen la pu yu ka dei ka bai nong jong oblay hinrei pitip nam la da pi sngaw ya ne ge jing thu khana ba upol syam la yap namar ba ublay udorong kat lam ba do bat nganong yi pi manta haswa pinshim to doa ya ublay hoi kane ka dawai kadai ka dawai ka ban yada yang i iwe pi we but lada kalong ka dawai ka babakla doa shwa ublay ba ublay un pen koi pen kya ya pi ba ublay un yarap ya pi ba ublay un yada ya pi henry kalong kijing klumar pat ya sibon na pleng jongi ki baong ba ne dawai ulong dawai uba penyap ya ki breu hoi ngaru ngamdan kata kijing snow thup ka ba paka henry ngadon tang ne ka we ka ban ong ya pi kidon ki bala dap sha inject henry kim sham la yap henry kidon ru ki bala sha dap ki bala dap inject henry ki yap henry ka khubor ka bangan don ban ong ya pi manta dawai haswa pinshim ya ne injection khnang ba ka bor ki jong ublay kan long rong kat lembat pi but kan IP ya ki jingkoi ki jingkhia ka ba pura kan IP ya ki jingkoi ki jingkhia ka ba pura sngam nen thu IP ya kana ka jing tho jong sakri jong ublay ka aman sem ni we pi we na ki juk asla ai ba kini ki min sem ha ka jinglong ma klem ni rap atau pilong ki min sem ki ba klem jing rap hoi nga ngasngeo
bangak don hakata kapor ba don kena kicing erat henry ke ba jia ha bangi don hakum kene kapor ai ba kini kimensen nangi baro ke balong habak klem jing erat bat bom shong dor jong ki kin bread yala de ha ke jing isynei jong nong pen em bas ngau lem nya ki bat to wat pe shala de henry pet sha u Jesus Christ lada phis ngeu ba phi don ka jingai ka barit to bread ya kata gijingai gijong phi ha u Jesus Christ lada phis ngeu ba phi shap ting ban le ya kano ka kam lada phis ngeu ba phi shap ting ban shim ya no injection to bread ya kana gijingai gijong phi ha u Jesus Christ ba u Jesus Christ bang klain ya ka lada phi don lada phis ngeu ba phi duna lada phis ngeu ba phim la ban wan sha u Jesus Christ to bread ya gijing em gijong phi ha u Jesus Christ dei kata ken kedau ya ka ba une ubreu ha kana gijing thok khana namar ba don kana gijing namar ba gijing gijong u karet baru ong a try to isynei anga to ya rap ya gijing bom ngai jonga ya baro gijing gijong u ya ka ba udon ka ba ret baru bread dot ya gijing gijong u ha u Jesus Christ wanam pe ya lade pe sha u Jesus Christ kini kisni ke bangi ementa kim dei kisni ya ke bangi hapan pe sha lade namar ngim don ke nalade ke ba ngila ban le ke ka ba bha ngila man job ke ka pasne kini kisni ke bangi ementa kini kisni ke bangin pe sha u Jesus Christ ke bangin shania lo teli ha u Jesus Christ ya kijing im jong pi ba jonga iwei pi wei ngi pe ya ka khot Bible ka ba khadu ban nang tang ngin pengkot ya kana kijing kreng ke jongi ngi pa sha u yones kon long ben reu ka khot ka ba lai punyo yones kon long ben reu ka khot ka ba lai punyo flit ya ki Bible ke jong pi yones kon long ben reu ka khot ka ba lai punyo snap ka ba ong kum ne baro ba uta ukpa ai hanga kinwan hanga uta ba wan hanga snap Jesus Christ ong Jesus Christ ong uta uba wan hanga dalele nganam kentai no ye ushaba uta uba wan ha Jesus Christ unam kentai no ye ushaba lada pi rang ban wan cha Jesus Christ unam kentai ya pi lada pi bread ye kijing im gujong pi ha Jesus Christ unam kentai ya pi yela sedan na pleng jong pi ki bom pat pleng ya Jesus Christ ha kijing im gujong pi lane ki bom pat syam la rai ban yai lang bat Jesus Christ ban pesngau bhai ya Jesus Christ ban yai ha kijing mentah kadai kapor ya pi bat yanga adang atrai to isynei yanga bangin pet ki khmat ki jong ni sha Jesus Christ ban ngin shania telilot ha Jesus Christ Jesus Christ upriang nya pi kumba philang wanam up tar hadu ba phindalong kita kibreu ki balalot ban kiar na kini ke baro jong ka perthe noi Jesus Christ ulakula tadapi khot yu ha kono ka por Jesus Christ ukloi ban pening nya pi atrai to isynei yanga atrai to isynei yangi ngakwa ban ai khublei ya i Mr N Lapasam ke khubor ka ba phila ai ngi ko khubor ka ba ngil la banong bag ni kendo menta ublein kur khui phi kad ba phidai ai teng ban yai shakri kam ko jong blei ni tip ba phi ye conference jong ni wala phidan hagaro ru henry keno ko por ni don kam ni phingam arten phi kloi ban ye kersan ye kam ko jong ni to ai bo ublei ka jingsuk un kur khui ni wei pi wei ru ki bala snap ye keto khubor ka bangila pule kumbangila ong abi keto khubor ka bangila yosnyo kan so thet ha ka jingmur jibur khat jingi bar kham tam ka do not jangi khna bangila ban pindon kam ru ka kham tam namar ka jingwan arsing ka jong u kalalong ha jingkhang tekni ka por ngakwa banai ku blei pi parok ru ki bala es ngap lang ye khubor ka jong blei tek ban pen wai ka ni ka jinges lok jongi ha ka ni ka Siteng jong kene ke sngi ba kentang khoi ke jong blei to ngine phai skot jing roi ke number ka ba
saus pa sau pasau ka bong lamyanga ko try Jehovah. But hadin kini ka jing ruay nga kwa ban kerpat biang ya I Mr N Lapasam but ay ngi ka jing ruay penuay. Ko try Jehovah, prima kaubahan, ngalong tot mengubah klain bon, padyang aman lakapor, manakabeng sa yang abanang peduli. Sayang abanang kedua pen mi men taki umbain pen cahaya kemensin ai buri syaklo bakading ulam yang asyalaing kuno pening mi paklain boto melong Castellano to belong Castellano abapoy harut wa Jordan pendujing syeti bawan belait na touching ya chuke pen poi syakanan ublay ngan wayaro ngan yayaro ya mitroy ngan yayaro ya mitroy. Từng nhìn đói cô có bao nhiêu người bà học nên yes ngeo ya kasor cái trong me ya cái bà me là ai hay nghĩ về bị về nghĩ đói à try bà cũng cái này cái bỏ men ai hay nghĩ ya cái ta cái chính cái bus camp to isynei yang nghĩ ao blay bà nghĩ là bà nhai bật me bà nghĩ là bà plus ngom hai ya me bà nghĩ là bà nhai hay cái chính cái bà nghĩ là bà pla ya cái kerteng trong me dorong kan la ban ngi we baro bang long kita ki khon ki chong me kumlei shibon sai sen trao bha bai gene baro ngi pani ni dam ha ka kerteng jong Jesus Christ. Amen. Nga kwa banai kublei pi baro ki balaya shakriran kat batni hakane ka sgi ba ka tang khoi ka jong blei yangi hi hanong po ngitip ba hakani kata yo ban wan ru nyimpal yo ia kalat bangin wan ska yeng ke jong blei tela da kalong kamon ke jong blei ngiai pteng ngin persang ban pinyo ye ka online worship service tengi khot siu bhai pi baro ki ba la ban ye shakri ran kat ban ngi phinyai pteng ban ya don bentalang ban ngi ban pelong ye jingeseng ha ka por shpo bji hakani kata yo ban sawan ru henry la dan pedeng jongpi ki bala le se ki jaka ki bala la ban le ching mani nga I'm sene pi pa phin le shaki ying mani bat shakri yo ble bat duai nam ta ki jongi ru khamtam ki we ki jaka rum pat yo ye kalan tat hado kata ka por uble ki jingsu un khur khu yingi bandar kalem bat pi we pi we nam ta ka burom ka jong ble. Amen.